To nga ainguh biang ïa U Blei ha kane ka sngi ba nga la lah ban wanrah ïa phi mynhynnin ka sngi ïa kato ka jinghikai kaba nga kren shaphang ki hynñiew tylli ki lyngkor. Bad nga ngeit ngan ong ïa ka kaba nyngkong ka dei ka ngan bteng ïa kane haduh ba ngan da dep ïa baroh hynñiew tylli ki lyngkor. Te namar kata ka daw nga kwah ngan shu pynshai sha phi ba ïa kine ki hynñiew tylli ki lyngkor ngan ym change ïa ka, ngan ym pynkylla ïa ka heading lane ka kyrteng jong ki, namar ngan hikai beit ïa kine ki hynñiew tylli ki lyngkor haduh ban da dep. Te ngan shu ai noh kaba mynhynnin ka dei ki hynñiew tylli ki lyngkor, ka dei ka part 1. Mynta ka sngi ngan kren biang ïa ki hynñiew tylli ki lyngkor ïa kaba ngan ai ïa ka ka part 2. Kaba mut ngan hikai da ki part, part 1, part 2. Bad mynta ngi la poi sha ka voice kaba 60. Te nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por ba haba nga hikai ïa kine ki lyngkor, khyndiat ngan shu pynkynmaw ïa phi ba mynhynnin nga la pynshai ïa phi kato ka lyngkor ba ka dei ka lyngkor kaba teh ïa ki ar liang ki mrad, ïa kaban ring ïa ka, ïa kaban pynlur ïa ka lyngkha. Ka dei kaba ban khia, ka dei kaba pynkohnguh da ka bor, ka dei kaba kren shaphang kata ka jingteh bad ka jingban khia ïa ka jingim ka jong ngi ki briew. Namar ha ka Baibl ka don shibun ka ktien kaba kren ïa ka lyngkor. Te nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, nga la kren mynhynnin shaphang ka lyngkor jong ka jingban khia ha ka trei ka ktah. Nga ngeit phi la sngewthuh katto katne. Nga la kren ïa ka lyngkor kaba ar, kata ka dei ka lyngkor jong ka jingpynkohnguh ne pyndem jubor, kaba long forcibly, kaba shu pynbor ban submit. Bad nga la kren kham jylliew khyndiat ba kano kano kaba demand ïa ka submission lane kaba dawa ïa kata ka jingpynkohnguh jubor ha phi, kam da dei kaba na U Blei. Lada ka dei lei lei ha ka jingïadei bad ka jingshakri Blei, mano mano lane kano kano kaba demand, kaba dawa ïa ka jingpyndem bad ïa ka jingpynkohnguh kaba da ka bor, nga kwah ba phin kyntait ïa kata, namar kata kam don na ka ktien ka jong U Blei. Baroh ngi pynkohnguh ha U Blei namar ba ngi ïeit ïa U Blei. Baroh ngi pynkohnguh ha U Mynsiem Bakhuid jong U Blei namar ngim lah ban leh ei ei khlem U Mynsiem, khlem U Jisu Khrist. Bad ngi da ïeit ïa U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid namar ki la ïeit shuwa ïa ngi. Na kata ka daw ngi ïeit ïa ki, bad na kata ka daw ba ngi ïeit ïa U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid, ngan ong beit kumne, ngi ïeit ïa U Blei da ka dohnud baroh bad ngi pyndem ïa lade ha U Blei. Bad kumjuh ruh lada phi ïeit ïa ki nongïalam, lada phi ïeit ïa ki briew kiba ïalam ïa phi, phi ïeit ïa ki kmie ki kpa, ym donkam ban hikai ïa phi, phin pynkohnguh ba phin pyndem ïa lade, phin sngewthuh hi ban pyndem ïa lade. Namar ka jingïeit ka wallam ïa ka jingpynkohnguh, ka wallam ïa ka jingpyndem, kan wallam ïa kata ka jingïasngewthuh jingmut. Kata ka dei kaba nga ïohi na ka ktien ka jong U Blei, ba nga la ong ïa phi ba U Jisu haba u wan sha kane ka pyrthei u khlem pynkohnguh ïa ngi da ka bor, u khlem leh da kaei kaei kaba eh ban pynkohnguh ïa ngi. Hynrei U Blei u wan sha kane ka pyrthei, Jisu u pyni da ka example. Ïap na ka bynta jong ngi, u sait ki kjat ki synran, u leh ïa kiei kiei kiba ngi ngim lah ban mutdur, ba U Trai u hiar sha ka kyrdan jong ka jingsngewrit. Bad u pyni da kata ka jinglong, bad hadien ba u ïap, u mihpat na ka jingtem, mynta u long U Trai. Bad dei na kata ka daw, ym don mano mano ruh na pdeng ki briew kiba ïeit ïa U Jisu, kiba U Jisu un da dawa ïa kata ka submission lane kata ka jingpyndem kaba da ka bor. Hynrei baroh ngi ïeit ïa U Trai, bad baroh ngi pyndem lut ïa lade ha khmat jong U Blei. Nga kwah naduh mynta ka sngi ba phin ïaid ki briew kiba laitluid, ba phin ym hap ha ka jingpynkohnguh kaba da ka bor. Namar lada phim kwah ban pyndem, ba shu pyndem jubor, kata ka dei ka jingshakri kaba ban khia, ka dei ka lyngkor ïa ka jingim jong phi. Te nga kwah ha kane ka sngi ba ngan hikai pat ïa ka lyngkor kaba lai. Ngan hikai ïa kine ki hynñiew tylli ki lyngkor, ngin ym ïakyrkieh. Namar nga kwah ba ngan da pynshai ïa phi, nga kwah ngan da kren da ka rukom kaba bniah bha, khnang ba ynda phi sngewthuh ïa kine ki lyngkor, phi ïohi ïa kine ki lyngkor, kan pynlong ïa phi ba phin sngewthuh kumno ban lait na ki. Te dei na kata ka daw nga la hikai kito ki ar tylli ki lyngkor mynnin. Bad mynta ka sngi ngan hikai kawei, ar tylli, lai tylli, kat kaba nga lah ban pyndep ha ine i minit iba nga la buh hangne. Bad dei na kata ka daw nga kwah ha kane ka por phin sngap noh, ngin ïa leit sha ka ktien ka jong U Blei. Phi i, ka lyngkor ka dei kaba isih ïa ki masi ne ïa kino kino ki mrad. Ka dei kaba ki masi ynda ki ïohi ka lyngkor kim sngewtynnat, nga nud ban ong wat ki mrad, haba kim da don eh kata ka jingsngewthuh, hynrei ha ka instinct ka jong ki, nga nud ban ong ynda haba ki ïohi ka lyngkor kaba utu u kynrad jong ki u shim ban pyndeng ïa ki, ynda ki peit ïa kane ka lyngkor man la ka sngi, nga nud ban ong ki sngewthuh ba mar syn pyndeng ïa ka lyngkor ki la long mraw, bad kim lah satia wat ban lait da lade. Kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi. Ki isih, ki ijli kim sngewtynnat, namar ki tip ynda pyndeng da ka lyngkor kim lah lait, kin hap ban trei jubor, kin hap ban kohnguh jubor. Bad ka lyngkor ka dei kaba ijli, ka dei kaba isih ïa ki mrad. Bad kawei kaba sngewsynei ka long ba ki mrad kim lah ban lait na lade lane ban pyllait da lade ïa ka lyngkor. Donkam mano re mano ba lah ban pyllait. Kumjuh ruh nga ma phi, ngim lah satia ban lait na kine ki lyngkor ha ka jingim ka jong ngi lymda don ba pyllait mano re mano. Na kata ka daw nga kwah phin sngap bha. Ngan pyni ïa phi nangne shakhmat ynda nga la dep hikai kine ki hynñiew tylli ki lyngkor. Ngan sa pyni ïa phi kumno phin lait na ki lyngkor kaba nyngkong, ka lyngkor kaba ar, kaba lai, bad baroh hynñiew tylli. Bad nga da ngeit mynta ka sngi ngan pyni ïa phi kane ka lyngkor kaba lai, bad ngan ai kyrteng kane ka lyngkor kaba lai, ka lyngkor jong ka pop. Kata ka dei ka lyngkor kaba nga kwah ba phin sngap, pynleit jingmut bha. Namar kane ka lyngkor ka dei ka lyngkor kaba nga ïohi ka dei ka lyngkor kaba khia palat ïa ki briew. Ka dei ka lyngkor kaba u briew, uwei pa uwei u briew uba kwah makna ban lait ruh um lah ban lait na lade. Namar ïa kane ka lyngkor jong ka pop phin ym lah ban lait da lade. Bad dei na kata ka daw ngan pyni ïa phi balei nga buh ïa kane ka ktien ka lyngkor jong ka pop. Namar nga ïohi na ka Baibl ha ka Jingrwai Sngewsynei, lada phin pule na ka Jingrwai Sngewsynei, na ka lynnong kaba nyngkong, phin pule na ka dkhot kaba 14, sngap ngan pule, ka ong kine ki ktien. Ïa ka lyngkor jong ki jingpalat jong nga la teh da ki kti jong u. La pynïadait lang ïa ki, ki la wan long halor ka ryndang jong nga. La pynduh ïa ka bor jong nga, U Trai u la ai noh ïa nga ka kti jong kita kiba ngam lah ban ïeng ïaleh ïa ki. Ïa ka lyngkor jong ki jingpalat jong nga. Kata ka dei ka ktien. Ngan ong beit da ka ktien kaba shai. Ïa ka lyngkor jong ki pop jong nga la teh da ka kti, la pynïadait lang ïa ki, ka mut la ring ïa ka kum ka lyngkor hapdeng jong kito ki ar liang ki mrad. Bad kumjuh la pynlong ïa ngi kumta. Ka ong kumne, la pynïadait lang ïa ki, ki la wan long halor ka ryndang jong nga. Bad la pynduh ïa ka bor jong nga. Kata ka dei kaba nga kwah ngan sdang nangne, kane ka lyngkor jong ka pop. Kaba hangne ha ka Jingrwai Sngewsynei u Jeremiah u rwai kane, u ong, ïa ka lyngkor jong ka pop jong nga. Kata ka dei kaba nga kwah ngan wanrah ha kane ka por. Balei nga kren ïa kane? Ba ka pop ka dei ka lyngkor kaba khia tam na ki lyngkor baroh ha ka jingim ka jong u briew. Ka pop ka dei ka lyngkor kaba ym lah satia ban sngewthuh ïa ka, namar ka pop hi ka dei ka kynrad, ngan buh kumta, ka dei ka kynja kynrad kaba teh mraw ïa u briew, ka dei ka, mo ngan ong kumno, ka dei ka cruel master, ka dei ka kynrad kaba sniew haduh katta katta, kaba teh mraw ïa ki briew baroh. Naduh uba khraw ba tri haduh uba long ordinary, uba long simple, uba long paidbah. Ka pop ka teh mraw ïa baroh. Ym don shuh u phareng, ym don u black, ym don u Khasi, ym don uno uno, ym don uwei pat u jaitbynriew ha ka pyrthei ba ka pop ka khlem teh mraw. Baroh ka pop ka la rung sha ka pyrthei bad ka pop ka la teh mraw. Bad nga kwah ngan pyndonkam ïa ka ktien ba ka pop ka teh mraw. Phi, ka pop ka ïalam mraw. Ngan pyni phi na ka Baibl. Phin da pule na ka Baibl, ngin ïaleit kham jngai ïa kane namar kane ka dei ka jinghikai kaba kham jrong kaba nga kwah ngan pyni ïa phi. Sngap ha. Phin da pule na ka Baibl ha ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 7. Ngan pynshai ïa phi, u ong kumne ha ka dkhot kaba 15. Sngap ngan pule ka dkhot kaba 15. Haba u Apostol Paul u kren ïa ka pop ha ka jingim ka jong u briew, u wanrah ïa ka pop ba ka dei ka kynja master, ka kynja kynrad kaba sniew, kaba trei, kaba teh mraw, ka dei ka lyngkor kaba pynlong ïa u briew ba um lah lait ïa ka na ka da lade hi. Na kata ka daw, da phi pule kane ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 7, khnang ban pynshai ïa phi kane, nga kwah ngan wanrah ki dkhot kaba pynsngewthuh ïa phi. Sngap. Ngan pule na ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 15, ka ong: Namar ïa kata kaba nga leh ngam shemphang. Namar ym ïa kata kaba nga mon ïa kata nga leh, hynrei pleng ïa kata kaba nga isihsat, ïa kata kein nga leh. Phi, da phi pule hangne, phi lap ba ngan da pynshai bha ïa phi. Namar ïa kata kaba nga leh, ong u apostol Paul ïa kane ka ktien. Ym dei ba kren ki briew kiba da kumwei pat, kren u briew jong U Blei uba khraw. U ong, ïa kata kaba nga leh ngam shemphang. Ha kiwei ki kyntien, kaei kaba nga leh ha ka jingim ngam sngewthuh shuh. Balei? Namar ym ïa kata kaba nga mon, ym dei ïa kata kaba nga mon kaba nga kwah ïa kata nga leh. Hynrei pleng ïa kata kaba ngam kwah, ïa kata kaba nga isihsat, ïa kata keiñ nga kum leh. Phi, kata ka dei kaba hap ha u briew baroh. Kata ka dei kaba don ha ka jingim jong u briew baroh, ha nga, phi baroh khoit. Wat ha nga uba kren hangne, ngan ïathuh ïa phi. Ki don kiei kiei kiba ngam kwah ba ngan leh. Hynrei nga lyngngoh ba ïa kata kaba ngam kwah ban leh, ïa kata nga kum leh. Bad ïa kata kaba nga ijli, ïa kata kaba nga tip ba kaba ym dei ban leh, ïa kata kaba nga isih, ïa kata hi nga kum leh. Bad u apostol Paul u sngewthuh ïa kane, u khlem buhrieh ïa kane. Nga ngeit don na pdeng jong phi hangne ruh, ha ka jingim jong phi ki don kiei kiei kiba phi tip ba ka dei kaba sniew, ka dei kaba ym long, ka dei kaba ïa pyrshah bad ka mon ka jong U Blei, ka dei kaba ïa pyrshah bad ka ktien ka jong U Blei, ka dei kaba ïa pyrshah bad ki kmie ki kpa, ka dei kaba ïa pyrshah bad kiba don ka authority, ka dei kaba ïa pyrshah bad ka sorkar, ka dei kaba ïa pyrshah bad ki aiñ kiba bun. Hynrei phi pule, mat ba phi ïohsngew ïa kane ka jingong ka jong kane ka ktien ka jong U Blei, kaba nga kwah ba ngan pynshai bha, ngan pynshai bha ïa phi. U ong ïa kane ka ktien, ïa kaei kaba nga leh ngam sngewthuh. Namar ym dei ïa kata kaba mon, ïa kata kaba nga mut ban leh, ïa kata nga leh, hynrei pleng ïa kata kaba nga isihsat, ïa kata nga leh. Peit u ong kumno ha ka dkhot kaba 16 u ong, te lada nga leh ïa kata kaba ngam mon. Nga sngewtynnat ba u ong kumne, lada nga leh ïa kata kaba ngam mon, ïa kata kaba ngam kwah, ïa kata nga leh, nga ïa kohnguh lem bad kata ka hukum ba ka long kaba bha. Sngap, ïoh phim sngewthuh, ngan pule dkhot ba 17 u ong, mynta te ym dei shuh ma nga uba leh ïa ka, hynrei kata ka pop keiñ kaba shong sah ha nga. Sngap, ngan pule biang ïa dkhot kaba 19. Namar ïa kata kaba bha ïa kaba nga mon ngam leh, hynrei pleng ïa kata kaba sniew ïa kaba ngam mon, ïa kata nga leh. Hynrei lada nga leh ïa kata ïa kaba nga hi ngam mon, ym dei shuh ma nga uba leh ïa kata, hynrei kata ka pop keiñ kaba shong sah ha nga. Phi, dei hangta nga sa wanrah ïa phi na katu ka jingrwai sngewsynei. Ha katu ka jingrwai sngewsynei, katu ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 14, ba u Jeremiah ruh u rwai u ong, ka lyngkor jong ka pop jong nga ka teh ïa ki kti ki jong nga, ka teh ïa ka ryndang jong nga, ka pyntlot bor ïa nga. Balei ka teh na ka ryndang? Namar ka long thik kum katu ka lyngkor kaba teh na ka masi, kaba haba ka la thait ruh ka hap ïa ka ban ring ïa katu ka lyngkor. Ka la thngan ruh ka hap ïa ka ban ring ïa katu ka lyngkor. Ka la jaw syep, kam don bor shuh, ka la mih sboh ka shyntur haba ka ring ïa katu ka lyngkor. Hynrei kam lah ban ong da kumwei pat. Kam lah kren ruh, kam lah ong ïa u Kynrad uba ring, namar u ïuh na kane jrong jong ka lyngkor, bad u sympat ïa ka, bad u pynïaid ïa ka, na kata ka daw ka hap ban leh ïa ka. Namar ka don ha u Kynrad uba pyntreikam ïa ka. Nga kwah ngan ong ïa phi, ka pop ka long thik kumta, ba u Soitan u teh mraw ïa ngi, bad na kane ka pop ka long ka kynrad kaba sniew ha ka jingim ka jong ngi. Bad phi pule nangne, ngan da pynshai bha, u ong, namar ïa kata kaba nga leh ngam shemphang, namar ym dei ïa kaba nga mon ïa kata nga leh, hynrei pleng ïa kata kaba nga isihsat. Bad u ong kumno, ka dkhot kaba 19, namar ïa kata kaba bha ïa kaba nga mon ïa kata ngam leh, hynrei pleng ïa kata kaba ngam mon ïa kata kein nga leh. Pleng ïa kata kaba sniew ïa kaba ngam mon ïa kata nga leh. Lada nga leh ïa kata kaba nga hi ngam mon, ym dei shuh ma nga uba leh ïa ka, hynrei kata ka pop kein kaba shong sah hapoh jong nga. Dei na kata ka daw nga kwah ba ngan pyni ïa phi ha kane ka por ba phin sngewthuh ba lada nga kren lei lei ïa ki briew kiba la ïoh jingpynim ha kaba la kha arsien, kane ka dang trei wat ïa kiba la kha arsien ruh. Kane ka trei wat ïa ki briew kiba la shakri bha ïa U Blei. Ka trei ïa nga, ka trei ïa kiwei ruh. Balei ka ong kumne, ka lynnong kaba 7, dkhot ba 22 ka ong, namar nga sngewtynnat eh kein ha ka hukum ka jong U Blei. Katba kum uta u briew ba shapoh, ka mut phi la ïoh jingpynim, u briew ba hapoh jong phi u la ïoh ïa ka jingpynim, bad une um kwah shuh ban leh ïa kiei kiei kibym dei kiba pyrshah ïa U Blei. Hynrei katkum u briew ba shapoh phi don eh ka jingkwah. Hynrei katkum kane ka pop, kane ka doh jong ngi, bad kaba dang hap hapoh ka pop, kaba dang hap hapoh ka jingïaleh jong u Soitan, ngan ïathuh ïa phi, ngi long mraw, kane ka doh jong ngi ka long mraw ha ka pop. Bad kam don bor kane kaba kynja mynsiem ïa kaban kohnguh ïa kata kaba kynja mynsiem. Ngi hap ban kohnguh beit ïa kata kaba long kynrad ïa ngi, bad kata ka dei ka pop. Na kata ka daw, ka pop ka dei ka lyngkor kaba teh mraw ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, ngan ym kynnoh ïa phi, ngan ym kynnoh ïano ïano ruh. Nga sngewtynnat ïa kane ka dkhot ba u Apostol Paul u khlem kynnoh ïa lade, u ong, ïa kata kaba nga leh ngam sngewthuh. Namar pleng ïa kata kaba nga isihsat ïa kata nga leh, hynrei ïa kata kaba nga kwah ban leh ïa kata ngam leh. Te u ong, shai nge lada nga leh ïa kata kaba nga hi ngam mon, ym dei shuh ma nga uba leh ïa ka, hynrei ka dei ka pop. U kynnoh ïa ka pop. Bad u da sngewthuh ba haba ngi dang don ha ka pop, haba ka pop ka teh mraw ïa ka jingim jong ngi, haba ngi dang don hapoh ka jingpynïaid jong ka pop, ngim pat shem, ngim pat ïoh ïa ka jingmap, ngim pat ïoh ïa ka jingpyllait. Ngan ïathuh ïa phi, kane ka doh jong ngi ka dang don ha ka pop. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, ka long mraw hapoh kane ka pop. Bad haba ka pop ka don bad u Soitan, u Soitan u pyndonkam da ka pop ïa ka ban pynkordit ïa ngi ban leh ïa kaei kaba ngim kwah ban leh. Don hapdeng jong phi, phi tip ba ynda haba phi dih ïa ka drugs, ynda phi dih ïa ka kiad, phi tip beit ha kawei ka sngi phin ïap. Phi tip beit ha kawei ka sngi kan pynjot ïa phi, phin poi sha dujok bad kan pynïap ïa phi ka jingpang. Bad phi tip ba baroh ba dih kiad, baroh ngi ïohi, baroh ba dih drugs, baroh ba dih kiad um ju poi sha kaba bha. Baroh kaba khatduh u poi sha ka paid ka pra, poi sha ka jingïap, ïoh ka jingpang kiba har rukom. Bad nangta de ka wan ka jingim kaba un da don ka kyrdan burom katno katno ruh, u hiar lut ka kyrdan ka burom ka jong u, un da don ka spah ka phew ka hiar lut ka ïoh ka kot jong u baroh, un da don ka ïing ka sem kaba biang katno katno ruh, ka jingïapait ïapra kan don beit, namar ngi la ïohi kata da ki spah snem lehse ngi la, ngan ong. Bad ngi ïohi ba kata ka dei kaba sniew. Ngi ïohi ban dih sikret ka dei ka bym long, ban da dih sikret ka pynmih cancer. Nga ïohi wat ka company lane ka government ruh ka la ai order ïa ki company kiba pynmih ïa ki sikret ban da shon dur ïa u briew ba pang cancer, ba da pyni ka dur kaba itriem. Nangta de bad da thoh hangto ba smoking is injurious to health. Nangta ka da thoh ruh ïa ka kiad, ka da thoh lut ïa kito baroh khoit, kito ki khoini, ki jingdih baroh khoit, thoh lut ïa kito. Bad ngan ïathuh ïa phi, ngi la tip lut ïa kito. Kito ki dei ka hukum. Kynmaw, ka teh mraw namar ka pop ka don jingïadei bad ka doh, ka doh ka don jingïadei bad ka hukum, ki aiñ. Bad ngan ïathuh ïa phi, ynda haba ngi tip ïa kine ki aiñ, ngan ïathuh ïa phi, ngi tip ba ka dei ka bym long, ka dei kaba pyrshah bad ka jingkwah jong ngi. Hynrei ïa kata kaba ngi tip, ïa kata kaba ngi kwah ba ngin ym dei ban leh, ngi tip ba ka dei kaba sniew, ngi tip ban leh ïa kato ka dei ka bym dei. Hynrei kynmaw, namar ba ka pop ka teh mraw, ka long master, ka long ka kynrad kaba sniew, ka dei ka cruel master, kumba nga ong da ka ktien English. Ka dei ka kynrad kaba sniew palat. Bad ngan ïathuh ïa phi, wat la ngim kwah ban leh ïa kita, ngim kwah ngin dih kiad, ngim kwah ngin dih drugs, ngim kwah ngin ïadom bad ki briew, ngim kwah kren sniew ïa ki briew, ngim kwah ngin pynsniew ïa ki briew, ngi tip ba ka dei kaba sniew ban pynïap briew, ngi tip ba ka dei kaba sniew ban leh ïa ka bym dei, ngi tip ba ka dei kaba sniew. Nga kwah ngan ong ïa phi, ngam kynnoh ïa ki briew ïa kine ki sngi. Phim ïohi ïa ka pyrthei ki briew ki leh ka jait pa ka jait, ngan ïathuh ïa phi. Ki pynïap ïa ki briew, ki leh ka jait pa ka jait, ngan ïathuh ïa phi. Balei ki leh ïa kine ki, kim dei balei balei ruh. Bad teng teng ngi don ki briew kiba nga ïohi, lehse nga kren nangne nga tip ïa kata. Nga kynmaw mynshuwa ïa lade ba nga dang ngop ha ka dih ka bam. Nga kynmaw ka por ba nga dang samla, nga ngop shibun ha kane ka jingmlien basniew jong ka dih ka bam. Nga kynmaw nga la pyrshang da ki lad baroh, nga la pyrshang da ki lynti baroh ïa kaba ngan jop ïa ka, nga la pyrshang ïa kaba ngan ïeh noh ïa ka, kumba katto katne bnai nga la pyrshang ban ïeh wat da ki snem ruh. Bad da ka bor la jong nga la pyrshang ban shim ïa kata ka rai kaba khlaiñ bad ba ngan ïeh noh ïa ka, hynrei namar ba ka pop ka dang don ha ka jingim, bad ba ka teh mraw ïa ka jingim ka jong u briew, ngan ïathuh ïa phi, ka pynleh ïa kaba ngim kwah ban leh. Ngi ngop hajuh shi hajuh. Bad sha ngan ong ïa phi, kito kiba don ha ka addiction jong ka jingdih jingbam, phi don ha ka addiction kaba bun, phin ym lah satia ban lait. Ym don briew ba lah ban pyllait ïa phi. Wat leit sngew ei ei, ngan ong ïa phi, tang 9% kiba lait na ki jingsumar bad na ki lynti baroh, hynrei hadien ba ki wan phai na kito ki jaka, phin lap kan da relapse, ka wan ka repeat biang. Bad phi ïohi ka nang long worse pynban ka jingim jong ki. Balei? Ngan ïathuh ïa phi, ym lah ban buh da ki aiñ, da ki rules ïa ka ban pyllait ïa ngi na ka jinglong mraw ka pop. Namar ka pop ka dei kaba teh mraw ïa u briew. Bad ban lait na kane ka pop, nga kwah ngan ïathuh ïa phi, phi donkam ban tip ïa kane kawei ka jingshisha. Kata ka dei ba phi dei phin tip ba U Blei u khlem ïeh ïa ngi ha ka jaka kaba ngin sah sah ha ka jinglong mraw. Lehse da nga pyni ïa kane kan ïarap ïa phi khyndiat. Phim tip balei ba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei, u ïap ha ka diengphna. Don ki briew kiba shu kren ïa kane ba ka dei tang ba U Blei u la buh un ïap, un map ïa ka pop ka jong ngi, ym dei tang kata. Sha ngan pyni ïa phi na ka Baibl, hooid ngam don por hangne ba ngan pyni jrong palat. Hynrei phi ïohi ne em, ngan ïathuh ïa phi ba lada phi dei ban lait na kine ki jingteh mraw jong ka pop, bad lada phi dei phin lait, ngan ong biang sa shisien, ïoh phim sngewthuh. Ka pop ka dei kaba pyntip ïa ngi ïa ka hukum. Bad da ka hukum ruh ngi tip ïa ka pop. Bad ka hukum bad ka pop ki don ka jingïadei, ha kaba kine baroh ar ki teh mraw ïa ka jingim ka jong ngi. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ynda haba ka hukum ka wan, mo, ngi la ju kren ïa kane, ngan pynshai ïa phi khyndiat. Ngi tip ba ka Baibl ka ong, mo, ka Baibl ka ong, ka ong ïa kine ki ktien, ka ong, men ym tuh, men ym pynïap, men ym klim, men ym sakhi lamler. Kita ki dei kiba don ha ka hukum. Hynrei phi lap ba ki briew mynta ki leh pyrshah ïa kata. Phi ïohi ha surok ynda haba la thoh no entry. Phi ïohi ynda thoh ka shnong, hapoh shnong ka thaw, shi ong, shait buh hapoh kito ki signboard ba ong, ym bit ban ïeng katta baje ha surok, ym bit ban sait kali hangne, ym bit satia ban bret jakhlia, ym bit ban tah shun, ym bit ban leh kata, ym bit ban biah. Ïa kata hi ngi leh. Hangto hi u biah u briew, hangto hi u ïeng miet, hangto hi u kren ki ktien sih ktien sang, hangto hi phin lap hangno hangno haba buh hukum. Na kata ka daw nga shait ïohi shait thoh surok, u drok sulong uba sniew. Bad nangta de la hikai ki khynnah buh. Nga kwah ngan ong ïa phi, lada phi ai ka jingtip, phi buh ki aiñ ki kanon ki hukum, ngan ïathuh ïa phi, u briew u don lypa ka jingdie mraw ka pop. Ka pop ka dei ka nongpynkheiñ hukum. Bad da ka jingdon jong ka hukum ka nang pynkhih shait ïa ka, ka nang pynkhih im shait ïa ka pop, ong ka Baibl, ha ka jingim ka jong ngi. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, nangne ba phin sngewthuh kumno phin ïohi ba kane ka pop kan lait na ka jingim. Ngan ïathuh ïa phi, dei tang kane kawei ka lad ba u Jisu wan sha kane ka pyrthei ban pah ïa ngi na kane ka jingshah teh mraw ha ka pop. Nga kwah ngan shu pyni ïa phi khyndiat ïa kane ka khyllipmat ba phin sngewthuh. Da phi pule ïa kane ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong kaba 8, phin lap hangne ha ka dkhot kaba 15, balei ka pyndonkam da kane ka ktien, ka ong kumne, ka ong, namar phim shym la pdiang ïa ka mynsiem ka jinglong mraw pat ïa ka ban sheptieng, hynrei phi la pdiang ïa u mynsiem ka jingtieng khun, da uba ngi ïaïam kyrpad, Abba ko Pa. Sha ngan buh kawei ka ktien ha kane ka por ba phin lait na ka lyngkor jong ka pop. Ka don tang kawei ka nongrim, bad kata ka dei, ym dei ba phin leit long Khristan noh. Don ki briew ba pyrkhat kumta. Sha ngan ong ïa phi, kata ka dei kaba bakla. Wat leh sngew ïa ngan ong beit ïa kata ka ktien. Shibun bah uba long Khristan uba hap ha ka pop, uba leh ïa ka pop kaba kham sniew ban ïa uba ym long Khristan. Namar ka jinglong niam, ka jinghiar pateng na ka niam ka khlem lah ban wanrah. Ka niam ka add ïa kawei pat ka problem ha ka jingim jong u briew. Wat leh ngan don noh kata ka balang, ngan don noh kata ka balang ba ngan lait na ka pop, nga kwah ngan ïathuh ïa phi, kita baroh khoit ki dei tang ki kam jingleh briew, ki dei tang ki kam ki bym dei ki kam, ngan ong beit hangne, ki dei ki kam briew ki bym dei ki kam Blei kita. Nga kwah ngan ong ïa phi ba phin lait na ka pop, ngan buh kawei ka ktien. Ka donkam ïa phi ba phin sngewthuh ba phin ïoh long ki khun jong U Blei. Tang kata ka dei ka ktien kaba ïadei thik. Ba phin lait na ka pop, na kaba phin long mraw, na kane ka lyngkor kaba teh mraw ïa ka jingim ka jong phi. Phi hap ban tip ba phi dei ban ïoh long ki khun ki jong U Blei. Namar ha kane ka dkhot ka ong, ngim shym la pdiang ïa ka mynsiem jong ka jinglong mraw ïa ka ban sheptieng, hynrei ngi la pdiang ïa u mynsiem ka jingtieng khun, da uba ngi ïaïam kyrpad, Abba ko Pa. Da phi pule dkhot ba 16 ka ong, uta u mynsiem hi keiñ u ïaphla shai ryngkat bad ka mynsiem jong ngi ba ngi long ki khun U Blei. Kumta lada ngi long ki khun, ngi long ki nongïoh pateng ruh, ki nongïoh pateng U Blei keiñ, bad ki nongïoh pateng lem bad U Khrist. Nga kwah ngan pyni ïa phi khyndiat na kane ka Baibl ba phin sngewthuh ban lait na ka lyngkor jong ka jinglong mraw ha ka pop. Phi hap ban tip ïa kane kawei, ngan ong biang shisien, wat leit mut da kaba phi rung ha kata ka niam, ne phi don ha kata ka niam, ne phi long niam Khasi, ne phi long niam Tre, ne phi long niam Khristan, ne phi long niam kano kano ruh, ngan ïathuh ïa phi, baroh ngi dei kiba la leh pop bad baroh ngi la duh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. Briew dei uba la long pop lypa, la kha ïa u ka pop, u heh ka pop. Bad dei na kata ka daw U Blei u ïohi kane ba ka la teh mraw ïa ki briew naduh u Adam haduh mynta ka sngi. Bad U Jisu u la wan sha kane ka pyrthei ban pynjot ïa kane ka pop, ban pynlait ïa ngi na ka jinglong mraw jong kane ka pop, bad ban ai ngi U Mynsiem Bakhuid. Phi, nga buh ïa kane ka point mynta ka sngi ba phin lait na ka jinglyngkor jong ka jingteh mraw jong ka pop, ngi donkam ban tip ïa ka jinglong khun ha ka hima ka jong U Blei. Ba haba ngi tip ba ngin long ki khun ki jong U Blei, lada phi long ki khun, phi long ki nongïoh pateng ki jong U Trai. Phin ym long shuh ki nongïoh pateng jong ka pop lymne jong u Soitan, hynrei phi long ki nongïoh pateng ki jong U Blei. Phi, ngan pyni ïa phi na ka Baibl khyndiat, namar ba nga da kwah ba phin shem ïa kane ka ktien. Nga ïohi phi ha ka Baibl ba ki briew, Kham bun ki hikai palat ïa ka niam ha kine ki sngi. Hynrei sha ngan pyni ïa phi ha kane ka por ba ngin lait na ka pop, ngan ïathuh ïa phi, ngi donkam tang kane kawei, ba kata ka long ba ngin ïoh mad ïa ka jingpynim kaba lyngba U Jisu Khrist. Phi, nga la ong ïa phi mynne ba ka hukum ka dei kaba pynkhie im ïa ka pop ha ka jingim ka jong ngi. Bad da ka hukum ngi hap ha ka jingtim. Da ka hukum ngi hap ha ka jingtim. Uno uno bym leh ïa ka hukum u hap ha ka jingtim. Bad uno uno ba mut ban leh da ka hukum ruh u khlem lait na ka jingtim. Na kata ka daw lada phi pule na ka Baibl, U Jisu u ong ïa kine ki ktien. Lada phi pule u Apostol Paul ha ka shithi ka jong u Apostol Paul, ka shithi sha ki Galatia, ka lynnong kaba 3, lada phi pule dkhot ba 10 u ong, namar kat kiba long na ka jingleh ka hukum ki long hapoh ka jingtim keiñ. Namar la thoh, long ba la tim ïa uwei pa uwei u bym ïaineh ïa kine kiei kiei baroh kiba la thoh ha ka kitab jong ka hukum ïa kaban leh ïa ki. Ka mut hapoh ka hukum ngi don ha ka pop, ba ka pop ka don jingïadei bad ka hukum. Bad kat kaba ngi dang don ha ka hukum ngi hap ha ka jingtim. Bad uba hap ha ka jingtim u long mraw. Kata ka dei ka ktien kaba nga kwah ngan wanrah. Haba phi hap ha ka jingtim jong ka hukum phi long mraw. Balei? Na kata ka daw mynne ki briew ki long mraw. Don ki briew kiba wat la ba ki leit jingïaseng, ki shakri U Blei, ki long mraw. Nga la dep hikai ïa phi ba ngi thep biang ïa ki briew sha ka lyngkor jong ka jinglong mraw, da kaba ngi leh kumno, ngi pynrung biang ïa ki briew sha ka hukum. Ha ka jingshisha U Jisu u wan sha kane ka pyrthei u wallam ïa ka jingaiei. Ïa kaba nga la kren shibun ha kato ka ktien kaba nga ong, rung lut sha ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist. Lada phi rung lut sha ka jingaiei, wat rung sha ka hukum, rung sha ka jingaiei. Lada phi im ha ka jingaiei, im ha ka jingaiei, ka jingaiei ka dei kaba pyllait lut ïa ngi ba ngin ym long mraw shuh ha kane ka lyngkor jong ka pop. Bad dei na kata ka daw phi pule na ki Galatia u ong, kita kiba long hapoh ka hukum ki long hapoh ka jingtim jong ka hukum. Bad dei na kata ka daw phi pule na kane ka ktien ka jong U Trai u ong ha ka dkhot kaba 13 jong ka shithi sha ki Galatia lynnong ba 3 u ong, U Khrist u la siewspah ïa ngi na ka jingtim ka hukum, da kaba la pynlong ïa u ka jingtim na ka bynta jong ngi, la pynlong ïa u ka jingtim na ka bynta jong ngi. Haduh katta U Jisu u shah ha ka diengphna. Haduh katta ban ïa u ban pyllait mraw ïa ngi na ka jingtim jong ka hukum. Namar da ka hukum ngi tip ïa ka pop, bad da ka pop ngi long mraw, ka don ka lyngkor kaba teh. Bad dei na kata ka daw ka Baibl ka ong, long ba la tim ïa uwei pa uwei baroh uba sdie na u dieng. Balei la wan U Jisu, u wan sha kane ka pyrthei, shim ïa kane ka jingtim, u bah ha ka diengphna, u ïap kum u briew uba kordit. Ngan ïathuh ïa phi, u long kum u criminal, kum uto uba leh ïa ka pop. Bad ngan ïathuh ïa phi, phi pule na ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei ka ong, u la bah ïa ka jingtim jong ka hukum, khnang ba ka jingkyrkhu ka jong u Abraham ha U Khrist Jisu kan ïoh wan ïa ki Jentil, ba ngin ïoh pdiang ka jingkular ïa U Mynsiem da ka jingngeit. Na kata ka daw lada phi pule kane ka Baibl, phin lap ba u Apostol Paul u kren bunsien bunsien bha ïa kane, ba ngi dei ki briew kiba la laitluid. Phi, u wanrah haduh ka shithi sha ki Galatia lynnong kaba 4, u kren shaphang ka Hagar bad u kren shaphang ka Sarah. U kren shaphang ka Hagar ba ka dei na u lum Sinai, na ka ri Arabia. Ka Hagar ka dei ka mraw, ka kha ïa u Ishmael, bad ka Sarah ka dei, ka Baibl ka ong, ka Sarah ka dei kaba laitluid. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, kynmaw, ka Sarah ka dei kaba laitluid na Jerusalem, bad kaba ïadei bad ka Jerusalem kaba mynta, bad kam don jingïadei hapdeng ka Sarah bad ka Hagar, namar ka Hagar ka dei ka mraw, u Ishmael um don jingïadei bad u Isak, namar u Ishmael u dei u khun jong ka mraw, u Isak u dei u khun jong kaba laitluid. Na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, U Jisu u wan khnang sha kane ka pyrthei ban pynlong ïa ngi ki khun ki jong U Blei, ba ngin ym dei shuh na ka Hagar, ba ngin dei na u Abraham da ka jingngeit ha U Jisu Khrist. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, dei na kata ka daw nga kwah ba ngan hikai ïa phi ha kane ka por, ba shibun bah ki briew, phi ïohi ki briew ki pyrshang katba lah ban im hok, im beit, im khuid, kata ka dei kaba donkam. Hynrei katno ngut na pdeng jong phi phi lah phin im beit, im hok, im khuid ha kane ka pyrthei kaba kynriang katne? Ka donkam ïa ngi ba ngin tip ba ka tynrai jong ka jingteh mraw ïa ngi baroh, ba ngi kum leh ïa ka bym kwah, ïa ka bym dei ka dei namar ngi long mraw ha ka pop. Bad nga kwah mynta ka sngi ba ngan ïathuh ïa phi, lada phi kwah ban shem ïa ka jingpyllait na kane ka jinglong mraw ha ka pop, ka donkam ïa phi ba phin phai sha U Blei, ba phin pdiang ïa U Jisu Khrist ha ka jingim, bad ba phin pdiang da ka jingngeit ïa ka jingïap bad ka jingmihpat ka jong U Trai, ba phin ïoh long ki khun ki jong U Blei. Bad ynda haba phi long ki khun ki jong U Blei, sngap ngan pyni ïa phi na kane ka ktien ka jong U Blei ka ong, haba ngi long ki khun ki jong U Blei, ngim long shuh hapoh jong ka jinglong mraw jong ka pop, ngi la long ki briew kiba laitluid ki jong U Trai. Na kata ka daw ngan wan biang sha kato ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 7, phi ïohi u ong ïa kato ka ktien mynne, u ong, namar kata ka daw U Apostol Paul u ong, lada nga leh ïa kata kaba nga hi ngam mon, ym dei shuh ma nga uba leh ïa kata, hynrei kata ka pop keiñ kaba shong sah ha nga. Don na pdeng jong phi hangne phi kwah ban lait na ka jingmlien kaba sniew, hynrei phi kum leh shi kum leh. Kam dei satia ba phim kwah, ka dei ba phi kwah ban leh ïa kaba bha, hynrei phim lah ban leh namar ka don kane ka pop kaba ïalam mraw ïa phi. U mraw, phi lada phi pule ïa u mraw, ngam don por ngan pyni ïa phi na ka Baibl. U mraw ha ka Baibl, lada phin pule, u dei uba la dung ïa u mraw ha ka por jong ki Jiw mynshuwa. Ïa u mraw la shon shap da ka nar na met kaba khluit. Bad u mraw u dei ba la sam na ka shkor. Bad ngan ïathuh ïa phi, u mraw haba la die u, um ïoh tulop. U hap ban trei baroh shi sngi baroh shi miet, lada u ïap ruh ym dei ba don ba kheiñ kor ïa u. Namar balei? Ka jinglong mraw ka dei ka jinglong kaba isynei tam. Haba la die mraw ïa uno uno u briew, ngan ïathuh ïa phi, utu u briew ba hap, u kynrad uba sniew, u kordit baroh shi lynter ka jingim haduh ba un da ïap. Bad ai nguh ïa U Blei, ngi ngi dei kiba la die mraw ha ka pop. Hynrei U Jisu u la wan ban siewspah, ban thied ïa ngi na kata ka jinglong mraw ha ka pop. Bad ngan ïathuh ïa phi, ynda haba u Apostol Paul u kren ïa kane, u ong ba ïa kata kaba nga leh ngam sngewthuh. Namar pleng ïa kata kaba nga isihsat ïa kata nga leh. Te lada nga leh ïa kata kaba nga ngam kwah ban leh, ym dei shuh ma nga uba leh ïa ka, hynrei ka dei ka pop keiñ kaba pynleh ïa nga. Bad u ong kumne ha ka lynnong kaba 7 shithi sha ki nong Rom, ka dkhot kaba 24, u ong, u da lynñiar, u da ïam, u ong kumne, a nga u briew uba shah leh lanot khop, uei uban pyllait noh ïa nga na ka met jong kane ka jingïap? Mano? Ai nguh ïa U Blei ba u kren kumne, dkhot ba 25, u ong, nga ai nguh ïa U Blei da U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi. Lehse nga khlem pule lut, ngan shu ong ïa phi kumne, ai nguh ïa U Blei ba u ai ïa U Jisu Khrist. Bad ynda ba ngi shem ïa U Jisu, ynda haba ka jingïeit ka jong U Blei ka trei ha ka jingim ka jong ngi. Nga shait ong kumne ïa ki briew kiba ngop ha ki addiction kiba bun, phin ym lah ban lait lada phi khlem ïashem shisha ïa U Jisu Khrist. Phin ym lah ban lait na ka jingteh mraw ha ka pop lada phi khlem mad shisha ïa ka jingïeit Blei ha ka jingim. Phi tip, nga lait na ka jingteh mraw ha ka dih ka bam dei tang ha ka shi miet. Balei nga lait? Ka daw ka dei haba nga shem ïa ka jingïeit ka jong U Blei, nga ïohi ka bor jong ka jingïap jong u bad ka jingmihpat jong u ka don bor. Phin ym sngewthuh lada phim pat shem. Da kaba nga shu kren ma nga mynta ruh phin ym sngewthuh lut. Hynrei ngeit ïa kane namar nga kren lyngba ka jingïashem, ba ka shi miet kaba nga la ïakhun da ki phew phew snem ba ngan lait na kita ki jingteh mraw jong ka jingpop, jong ka pang, jong ka khrew. Hynrei nga ai nguh ïa U Blei ba ha ka shi miet haba nga pdiang ïa U Trai, la break lut ïa kato ka lyngkor jong ka jinglong mraw ha ka pop. Bad nga shem ïa ka jingai ei ka jong U Trai kaba la pyllait lut ïa ngi. Na kata ka daw ngam ju kren ïa ka ktien ka jong U Blei da kaba nga shu kren. Hynrei nga kren namar nga tip ba U Blei u kwah ïa kaban pynlong ngi ba ngin da mad ïa kaei kaba ngi kren, khnang ba kiwei kin ïoh mad ïa ka jinglait ha ka jingim. Nga ngeit nga la wanrah khyndiat ïa kane kaba nga la kren ïa kane ka lyngkor kaba lai, ba kata ka dei ka lyngkor jong ka pop. Nga kwah naduh mynta ka sngi phin phai sha U Blei. Nga kwah phin aiti la ka jong ka jingim sha U Trai. Namar da kaba phi pdiang ïa U Jisu phi long ki khun jong U Blei, phin lait na ka lyngkor jong ka jinglong mraw ha ka pop. Ka lyngkor kaba saw kaba ngan kren mynta ka sngi. Sngap, nga lynti kren ïa kane ka lyngkor kaba saw. Phi, kane ka dei ka lyngkor kaba nga kwah ngan pyni ïa phi kham kham biang ïa kane ka khyllipmat. Sngap, ngan pule ïa phi biang na ka shithi ka jong ki Galatia, ka lynnong kaba 5. Phi i, ha ka lynnong kaba 5 ka ong kine ki ktien, ka ong, ïa ka jinglaitluid ka jong U Khrist u la pyllait ïa ngi. Namar kata to ïeng skhem bad wat ai ba yn riam pat ïa phi ha ka lyngkor jong ka jinglong mraw. Phi i, kane ka ktien ka dei kaba phi hap ban sngewthuh bha. U ong ïa ka jinglaitluid ka jong U Khrist u la pyllait ïa ngi, dei U Khrist uba la pyllait ïa ngi, u la ai ka jinglaitluid. Namar kata u ong to ïeng skhem, ha kiwei ki ktien da phikir bha. Bad wat leit ai ba yn riam pat ïa phi ha ka lyngkor jong ka jinglong mraw. Phi i, ynda haba u briew u la lait na ka jinglong mraw. Phi i, ngan ai nuksa ïa phi kane ka ktien. Lada phi ri ïa u moina, lada phi ri ïa u moina hapoh ka ruh, u moina u dei u mrad, u dei u kynja sim uba phi lah phin ri. Bun na pdeng jong phi phi tip ïa kata. Hynrei nga nga la Tip ïa kane ka ri Moina, nga la ïohi naduh dang khynnah. Ïa u Moina uba la ri hapoh ka ruh, ha kaba la bsa ïa u, la ai um ïa u man la ka step man la ka sngi. Ha kaba la ai u ka kait, ki jingbam, ki shana, ki jingbam kiba bun. Bad hadien ba la ri slem ïa u Moina, u Moina u don hapoh katu ka ruh, ngi hikai kren ruh ïa u. Kren ki ktien ki jait pa ki jait. Bad ngan ïathuh ïa phi, ynda phi la ri bun snem ïa u Moina hapoh ka ruh, phin lap ïa kane kawei. Ynda haba phi plie ïa ka ruh ban pyllait ïa u, ban pynher ïa u shabar, un her tang khyndiat sha tnum, sha kper. Un ym her tam wat sha ki marjan ruh. Namar u la mlien, ka jingim jong u, u la mlien ha ruh. Ka jingïohi jong u ka long tang katkum ka ruh. Ka jingpyrkhat jong u ka la dei tang katkum katu ka ruh. U ïohi beit ïa katu ka jingbam hapoh katu ka ruh. U la sngewtynnat ïa itu i space iba u don hapoh ka ruh. Bad ka jingmut jingpyrkhat jong u ka long beit ha katu ka ruh, u la long, u la biang, u la long content bad katu ka jinglong kaba don hapoh katu ka ruh. Bad ynda haba phi pyllait ïa u Moina na ka ruh, plie beit ïa katu ka ruh, ïa itu i jingkhang jong katu ka ruh, plie beit, phin ïohi ba utu u Moina, phin da pyllait ïa u, wat ïa tieng, un ym phet shano shano. Un wan phai biang sha katu ka ruh ynda tang shiphang. Balei? Namar u la long mraw hangto, la teh ïa u naduh ba u dang rit. Bad da ki bun snem u la shong to, u shad hangto, u kren hangto, u siaw hangto, u kren hangto, u bam hangto, u sum hangto da katu ka um. Bad nga kwah ngan ïathuh ïa phi, u Moina uba la dep teh mraw ïa u hangto, ka jingmut jingpyrkhat jong u ka la long mraw ha katu ka ruh. Phin da pyllait makna ïa u, un wan phai biang sha ka ruh. Phi, kata ka daw Apostol Paul u sa ong ha kane ka shithi sha ki Galatia lynnong ba 5, ïa ka jinglaitluid U Khrist u la pyllait ïa ngi, namar kata to ïeng skhem bad wat ai ba un riam pat ïa phi ïa ka lyngkor ka jinglong mraw. U buh ïa kane ka ktien kaba ong ka lyngkor jong ka jinglong mraw. Shah ngan ai ïa phi ka ktien jong kane ka, ka kyrteng jong kane ka lyngkor kaba saw. Kata ka dei ka long ka lyngkor jong ka jinglong mraw ha ka jingmut jingpyrkhat. Kane ka dei kaba kham jrong kaba nga kwah ngan ong ïa phi. Phi, phin lap ki briew kim long comfortable ïa kano kano kaba laitluid hadien ba ki la mlien na ka jinglong mraw. Wat sngew ei ngan ong ïa phi, wat ha ka jinglong Khristan jong ngi, ynda phi la mlien ban shong ha ka jaka kaba phi leit jingïaseng, ba phi shong kumto, ba phi shu shong. Hooid, ngam kren pyrshah, ngam kren beiñ, hynrei nga shem ïa kane. Ynda phi la mlien ban shong kynjah, ynda phi la mlien ban ïeng don burom, phi la mlien ban rwai tang kumto, phi la mlien ban sngap tang kumto, ba phi la mlien ïa itu ka atmosphere naduh dang khyllung haduh ba phin da heh. Phin ïohi ba ynda ba phi la mlien ïa kato, phi long comfortable bad kato. Bad phin da poi ïa ka jaka kaba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u kwah ïa ka ban trei laitluid, ba phin rah kti, ba phin thap kti, ne ba phin shad, ne ba phin leh ei ei ei. Phim long comfortable shuh ïa kata namar ba phi la mlien ïa kato. Bad dei na kata ka daw phin lap ba katkum kane kaba nga hikai ïa phi, kynmaw ka mind jong u briew. Mo, ngan ïathuh ïa phi. Don ka jingthoh kaba nga pule ba hadien ba la wan u Abraham Lincoln napoh America, uwei na ki president uba pawnam tam, uba la weng ïa ka slavery ïa kito ki black na ka jinglong mraw ha ki briew kiba lieh. Bad nga pule iwei i jingthoh ba ka don kawei ka kynthei kaba leit jingleit da ka bus, ka shong, ka dei ka black, kaba la mlien ïa ka jinglong mraw, ba haba ka ïaid hangno hangno, ynda ïaid u briew ba lieh, phi, ki hap ban dem, ki hap ban dem ki black, kine kiba ïong, kine ki dohïong kumba ong ma ngi ktien Khasi. Bad ynda haba ki wan rung ha ka bus ne ha ka office ne kano kano ka jaka, ki hap ban ïeng ban ai jaka ïa kine ki kynrad jong ki kiba long ki dohlieh. Bad wat haba la pyllait ïa ki da ki katto katne snem da u Abraham Lincoln, ki la long free, ki la celebrate ïa kane ba ki la lait na ka jinglong mraw. Phi, kane ka mental, kane ka slavery mental, ka mindset kaba long, kaba ka jingmut jingpyrkhat kaba teh mraw ka dang don sah ha kane ka briew kaba la rangbah, kaba la tymmen. Ba wat lada ka la lait na ka jinglong mraw, ba kam hap shuh ban dem, kam hap shuh ban burom. Hynrei ynda haba ka shong ha ka bus, haba kaba dang shong ha kawei ka sngi ha ka bus, kata ka jingthoh ka ïathuh ba ynda ka dang shong hapoh ka bus, ka kynsan ha kawei na ki location, haba u kiew, uwei na ki dohlieh u kiew ha ka bus, ym don jaka shuh ïa ka ban shong. Kane ka kynthei kaba la tymmen, kaba long mraw, ka ïeng joit namar ka la mlien ïa ka ban ai jaka ïa u dohlieh uba ka la mlien ban mane, ban dem, ban ai jaka. Bad baroh ki rkhie namar ba kane ka briew ka ïeng biang, bad une u dohlieh ruh u rkhie, hynrei u shong ha kane ka jaka. Phi, kata ka dei ka jinglong, baroh ki ong. Balei, don uwei ba marjan u ong, te balei pha ïeng haba pha tip ba ngi ngim don kam shuh ban leh kumto, hynrei pha dang ïeng. Kane ka briew kam tip shuh namar balei, ka la mlien naduh ba dang khynnah ba kan dem man ba u ïaid, kan ai jaka man ba jon jaka, bym don jaka, ka la mlien ban long mraw. Bad kata ka dei ka jinglong. Phi, haba nga kren ïa kane, ynda ngi la mlien bad ka pop, ynda ngi la mlien bad ka hukum. Kine ki nong Galatia hangne ki la mlien bad ka hukum, ki la mlien ïa ka jingotsher, ki la mlien kumto. Kane ka jingmlien, phi, ka la pynlong ïa ka jingmut jingpyrkhat ba kan teh. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por ba kaba teh ïa ka jingmut jingpyrkhat ka dei kaba sniew. Phi tip ne em, u Soitan ha kine ki sngi u teh ïa ki briew ha ka jingmut jingpyrkhat. Ynda phi la mlien ban pyrkhat ïa kaba sniew, ynda phi la mlien ban pyrkhat ïa ka jingkhuslai, ynda haba ka jingkhuslai ka la teh mraw ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi, ynda haba ka la teh mraw, ka la teh mraw, ka la teh mraw ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Don ki briew kiba ïoh lut na dong sha dong, ki don ki briew kiba biang lut na dong sha dong, ki don ki briew kiba long free, da ki bam ïa kato ruh ki ïoh, da ki leh kumto ruh ki ïoh, kin da riam kumto ruh ki ïoh, kin da long free, kin da leit shano shano ruh ki long. Ym don ba teh mraw ïa ki, hynrei ki dang ud hi ba ki khuslai, ki dang ud hi ba ki duk, ki dang ud hi ba ki jynjar, ki dang ud hi kane katai ha ka jingim. Balei ki ud? Namar ka la teh mraw ïa ka jingmut jong ki. Nga kwah phin peit bha ïa kane, namar ka jingteh mraw ïa ka jingmut jingpyrkhat ka dei kaba sniew tam. Namar ka Baibl ka kren shai ba ka khlieh ka dei kaba pynïaid ïa u briew. Bad phin ïohi, haba ka teh mraw ïa ka jingmut jong phi, kan pynïaid ïa ka jingim ka jong phi. Sngap, ngan ïalam ïa phi sha kaba kham jylliew ha kane ka por. Da phi pule na ka Baibl ha ka shithi kaba ar jong ki Korinth, sngap, ngan pule na ka lynnong kaba 10. Kane ka kham long serious, nga kwah ngan pyni ïa phi. Phi tip ne em, ha ka shithi kaba ar ki Korinth, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 3, ka ong, la ngi ïaid ïa ka doh, ngim ïaleh thma katba kum ka doh. Namar ki atiar kata ka jingïaleh thma jong ngi kim long kiba kynja doh, hynrei kiba don bor da U Blei ka ban pynkyllon ïa ki kut baskhem. Kaei kata ka kut baskhem? Ka Baibl ka ong ne, da kaba pynkyllon noh keiñ ïa ka jingmut kaba thala. Don ki briew kiba la teh mraw ïa ka jingmut da kiei kiei kiba thala. Thiah phi pyrkhat ïa kaba thala, shkhie phi pyrkhat ïa kiei kiei kaba bym khuid, phi ïaid phi pyrkhat. Bad ngan ïathuh ïa phi, wat phim ïohi ïa ka jingmut. Na kata ka daw phim ïohi ïa ka jingmut jong nga, nga ngam ïohi ïa ka jingmut jong phi. Ym don ba ïohi ïa ka jingmut, tang U Blei ba ïohi. Bad kynmaw ïa ka jingmut jong u briew, U Blei u khlem pat siewspah. Na kata ka daw ka jingmut jong ngi ka dei ka jaka ïalehkai ka jong ki ksuid, ka jong ki mynsiem bymman. Teng teng phi thiah mynmiet, phi phohsniew ïa kaei kaei kaba sniew, phi phohsniew ïa kaba ïap, phi phohsniew ïa kaei kaei kaba long awria, kaba thala, kaba bym dei. Bad haba phi phohsniew ïa kano kano kaba bym dei, ka daw ka dei ba ki mynsiem bymman ki teh ïa ka jingmut jong phi. Bad phim kwah satia ban phohsniew ïa kito kiei kiei, phi sngew jaboh, phi sngew jakhlia lada phi phohsniew. Hynrei phi dang kum phohsniew namar ka teh ïa ka jingmut. Bad phi ïohi hangne, ka Baibl ka kren shai, u Apostol Paul u dei u briew jong U Blei uba khraw, u ong, ki atiar jong ngi kim dei kiba kynja doh. Ngim lah ban leh ei ei ïa ka jingmut jong ngi. Phim lah ei ei, leh ei ei, namar ka dei kaba kynja mynsiem. Ka wan ban thep, kane ka mynsiem bymman ka thep ha ka jingmut jong ngi. Ka tei ïa kine ki stronghold, ki kut baskhem ha ka jingmut. Bad ka leh aïu, ka teh ïa ka jingmut jong ngi. Bad u ong ne ngi don ki atiar kiba don bor kiba pynkyllon ïa ki kut baskhem, kiba teh ïa ka jingmut jingpyrkhat kaba thala, ïa ka jingleh khraw kaba kyntiew ïa lade, kaba ïaleh ïa ka jingtip shaphang U Blei. Bad u ong kumno, u ong, da kaba pyndem ïa ka jingpyrkhat baroh ha ka jingkohnguh ïa U Khrist. Ban pyndem ïa ka jingpyrkhat jong ngi phim lah da lade. Teng teng phim lah synshar ïa ka jingmut jong phi. Phim lah khlem khuslai, phim lah khlem sngewsih, phim lah, bad ka jingkhuslai ka la pynkhai ka jingpang kiba hajar jait ha u briew. Ka jingkhuslai ka ban sa wan, ka jingkhuslai ki khun ki kti, ka jingkhuslai kane ka pyrthei kaba jia katne, ka jingkhuslai la ka jong ka jingim. Ngi dap tang da ka jingkhuslai. Bad phin lap ki briew kiba pyrkhat kumto, ka wan ka jingïaleh, ka wan ka jingpang, ka wan ka jingjia. Bad phin ïohi ka jingim jong u briew kam lah ban ïaid ïa ka jingkoit jingkhiah. Bad phim don jingkmen ha ka jingim. Na kata ka daw nga kren ïa kane ka lyngkor kaba saw, kaba nga ai kyrteng ka lyngkor jong ka jinglong mraw ha ka jingmut jingpyrkhat, ka dei kaba sniew palat, kaba nga kwah ngan ong ïa phi. Kane ka dei kaba kham sniew. Briew ba laitluid ïa ka jingmut jingpyrkhat, ngan ïathuh ïa phi, un don ka met kaba koit kaba khiah. Na kata ka daw ngi don ïa katu ka ktien kaba ngi shait ïohsngew naduh dang khynnah, ba ka shait ong ha ka ktien English katu ka phrase kaba ong, a sound mind, mo, a healthy, kumno ka ong, ka ong ka met kaba, kumno ka ong ha ka ktien English, ka ong ïa kane ka ktien, a sound mind dwell in a sound body. Mo? Ka jingmut jingpyrkhat ka shong ruh ha ka met kaba koit kaba khiah. Ngan ong kumne, a healthy body dwell in a healthy mindset. Kata ka dei ka ktien kaba nga kwah ngan kren. Ka met kaba koit ba khiah kan shong ruh ka jingmut jingpyrkhat kaba koit ba khiah. Bad ka jingmut jingpyrkhat kaba koit ba khiah ka shong ruh ha ka met kaba koit kaba khiah. Nga kwah ngan ong ïa phi, phi, kata ka dei ka ktien, mo, kaba donkam palat ba phin don ka sound mind, ba phin ïoh ïa ka sound mind, phi donkam ban tip ïa kane kawei. Ym don lynti ba phin ïoh ïa ka sound mind ha kine ki sngi. Phi donkam tang ban tip ba dei da ka bor ka jong U Blei ba lah ban pynkylla ïa katu ka kut ba skhem na ka jingmut jingpyrkhat kaba teh, kaba wanrah ïa ka jingpyrkhat kaba thala, kaba wanrah ïa ka jingmut jingpyrkhat kaba sniew. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, lada phi kwah ban ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah, phi hap ban ïoh ïa kata ka sound mind. Namar ka sound mind ka shong ha kata ka met kaba koit kaba khiah, bad ka met kaba koit kaba khiah ka shong ruh ha ka jingmut jingpyrkhat kaba koit kaba khiah. Dei na kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi kane ba ha kane ka Baibl nga sngewtynnat palat ïa kane na ka ktien ka jong U Trai. Ka dei kawei na kaba nga sngewtynnat palat na ka Baibl kaba nga shait kren barabor. Phi pule na ka shithi sha ki Philippi, phi lap haba u Apostol Paul u kren ïa kane, u ong, Philippi lynnong ba 4, phi pule ka dkhot ba 4, u ong, to phin ïakmen na U Trai la ka sngi, nga ong pat to ïakmen. Balei u repeat arsien ba u ong to ïakmen? Namar u ong ïa kane ka ktien, u ong ha ka dkhot ba 6, wat khuslai kaei kaei ruh, hynrei ha kaei kaei baroh da ka jingduwai bad ka jingkyrpad lem bad ka jingainguh, to phin pyntip ïa ka jingpan jong phi sha U Blei. Balei u ong wat khuslai? Namar ngi khuslai. Phi tip ka jingkhuslai ka dei ka jingjied. U ong kumno? U ong, te ka jingsuk U Blei kaba palat ïa ka jingshemphang baroh kan ri jai jai keiñ ïa ki dohnud jong phi bad ïa ki jingmut jong phi ha U Khrist Jisu. Phi, dei na kata ka daw phi pule ïa kane, u ong, ka jingsuk jong U Blei ka ri ïa ka jingmut bad ïa ka dohnud. Phi ïohi mynta ki briew kim suk. Dei na kata ka daw ki don kiba pyrkhat khuslai. Ka ïalam ïa ki ba kin pyrkhat ba kim sngew myntoi, kam sngew biang kane ka jingim, bad ka wan sa ka jingïaleh, wan sa ka jingsngew pynrem da lade lade. Nangta ynda phi la poi shatu ka wan sa ka mynsiem bymman, ka ïaleh ka jingmut. Nangta utu u briew um sngewtynnat shuh ïa ka jingïadei ïing sem, sngewtynnat ban shong marwei, bad kaba khatduh kan wan sa katu ka jingbym sngewtynnat shuh ban sum ban sait, ban riam ban beit, um sngew ban donkam shuh, pep noh sa ka kam ka jam. Nangta de um sngew mynta shuh, bad kaba khatduh ka wan sa kawei ka spirit, bad kata ka dei ka suicidal spirit lane kata ka mynsiem kaba kwah ïa kaban pynïap ïa lade, bad ki briew ki sa pynïap ïa lade. Dei namar ka jingmut kaba kim lah ban synshar, ki long mraw ha ka jingmut jingpyrkhat. Nga kwah naduh mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi, kynmaw, ka Baibl ka ong ha ka dkhot ba 8 jong ka shithi sha ki Philippi ka lynnong kaba 4, ka ong ha kaba wai noh ko para bangeit kiei kiei kiba shisha, kiei kiei kiba don burom, kiei kiei kiba hok, kiei kiei kiba khuid, kiei kiei kiba itynnad, kiei kiei kiba dei ïaroh, lada don kano kano ka jingbha, lada don kano kano ka jingïaroh, to phin ïa pyrkhat ïa kine kiei kiei ruh. Ïa kine kiei kiei kiba phi la nang bad phi la pdiang, phi la ïohsngew, phi la ïohi ha nga, to phin leh ïa kine, te U Blei ka jingsuk un sa long lem bad phi. Balei u kren ïa kine? U ong, pyrkhat ïa kiei kiei kiba shisha, pyrkhat ïa kiei kiei kiba khuid, kiba itynnad, kiba dei ïaroh, kiba don burom, pyrkhat ïa ka jingbha, lada don kano kano ka jingïaroh, to phin ïa pyrkhat ïa kine kiei kiei. Nga ïohi ïa kine ki sngi ki briew ki sngewtynnat ban pyrkhat ïa kiei kiei kiba sniew. Phim ïohi, ngi pyrkhat ïa kane ka jingpang, kane ka COVID-19. Ngi sngewtynnat tang ban wad jingtip ïa kane, ban ïa pyrkhat ïa kane, pyrkhat ïa kane ka jingpang, wad lut, tip lut, pyrkhat lut ïa kane, tieng, ka la wan sa ka jingtieng. Namar ba ngi pyrkhat ïa kiei kiei kiba sniew. Balei phim pyrkhat shaphang U Blei? Balei phim pyrkhat shaphang ka jingbha ka jong u? Balei phim pyrkhat shaphang ka jingïeit ka jong U Blei, ka jingim ka jong phi? Namar lada phi pyrkhat kumta, phi pynmlien ban pyrkhat tang ïa kaba itynnad, kaba bha. Long positive ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Lada phi long positive, pyrkhat beit tang ïa kaba dei, pyrkhat beit tang ïa kaba bha, kumno ban leh ïa ki briew. Wat ju pyrkhat tang kumno ban leh sniew ïa ki briew. Hynrei pyrkhat tang ïa kaba bha, kumno ban leh bha. Phin ïohi ka jingim jong phi kan dei kaba laitluid. Na kata ka daw nga kwah ha kane ka por ba ngan pyni ïa phi kane, ba ka lyngkor jong ka jinglong mraw ka dei ka lyngkor jong ka jinglong mraw, ka jingmut jingpyrkhat, kaba nga kwah ba phin lait mynta ka sngi. Ai U Blei un hikai ïa phi naduh mynta ka sngi ba phin lait na kane ka lyngkor. Ngan sa pyni ïa phi ka solution, nga la pyni ïa phi khyndiat khyndiat. Hynrei nga pyni ïa phi mynta ka sngi ïa kine ki artylli ki lyngkor, ba kata ka dei ka lyngkor jong ka pop, bad kawei ka dei ka lyngkor jong ka jinglong mraw ha ka jingmut jingpyrkhat. Nga da thrang ha kane ka por ba ngan hikai ïa phi kine kiei kiei kiba dei kiba jylliew palat, kiba donkam da ka Bible study kaba long suki jai, kaba lada phi sngewthuh ïa kine kiei kiei, ka don ka lad na ka ktien ka jong U Blei ban pyllait ïa phi. Na kata ka daw nga kwah ba phin ym sangeh ban sngap bad ïai sngap, pyrshang sngap. Kane kaba nga kren mynta ruh ka la kham kyllaiñ lehse khyndiat, namar ka long kaba eh ban pynshai lut ïa phi tang ha ine i minit, tang ha ine i 50 minit ei ei. Na kata ka daw nga kwah ha kane ka por ba phin pyrkhat bha ïa kane, namar ka ktien ka jong U Blei ka don tang ma ka ka lad. Bad nga ngeit ba u Soitan un ym lah ïa phi ïa kaban pynshong sah ïa phi ha ka jinglong mraw ha ka pop. Un ym lah namar U Jisu u la dep jop. Un ym lah, namar U Trai u la dep jop da ka jingïap, da ka jingmihpat ka jong u. Un ym lah satia u Soitan ban teh mraw ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Namar katkum katu ka shithi kaba 2 ki Korinth lynnong ba 10, ïa kaba nga la pule ïa phi na ka dkhot ba 3 u ong, namar ka jingïaleh jong ngi kam long ka doh ka snam, namar ki atiar jong ka jingïaleh jong ngi ki dei kiba don bor da U Blei, ïa kaban pynkyllon ïa ki kut ba skhem. Kiei kita ki atiar ngan sa pyni ïa phi shadien. Ngan sa pyni ïa phi ki jinghikai kiba ngan da pyni ïa ka lad ba phin lait. Bad dei na kata ka daw mynta ka sngi nga shu pyni ïa phi khyndiat ba phin tip ïa kane ka lyngkor. Bad nga kwah ngan duwai ïa phi ha kane ka por. Lada kane ka lyngkor jong ka jingbankhia ha ka trei ka ktah, ka lyngkor kaba bankhia ïa phi ha kaba pynkohnguh jubor, ba ha ka authority, nangta da ka lyngkor, ha ka lyngkor jong ka pop, bad phi don ha ka lyngkor jong ka jinglong mraw, ka jingmut jingpyrkhat, ngan duwai mynta ka step ba U Blei un pyllait noh ïa phi. To ngin ïa duwai bad ngi ha kane ka por. Nga da ngeit ba kane ka jinghikai kan kyrkhu ïa phi shibun. To ngan duwai ha kane ka por. Ko Trai, ha kane ka khyllipmat, A Blei, nga wanrah ïa kane ka jinghikai. Ko Pa, nga ïohi, A Blei, ba kane ka pop, ko Pa, ka synshar katta katta ha ka pyrthei. Bad ka ïaleh wat ïa kiba la ngeit, wat ïa kita kiba la shakri. Katno tam, ko Pa, ïa kine ki briew, lada don hapdeng jong ki kein, Trai, kiba ïohsngew, kiba la long Khristan ne kiba pat long, Trai, kiba dang don ha ka jingïaleh jong kane ka pop, A Blei, nga duwai ba kin nang ban phai sha me, ïashem bad ki, ai kin ïakynduh bad me, ai kin long open kein, Trai, kin plie la ka jong ka dohnud ban ïashem bad U Mynsiem Bakhuid, uba kwah ban rah ïa ki sha kata ka jingïeit ka jong U Blei. Ba haba ki mad ïa kata ka jingmap ei ka jong me, bad haba ki sngewthuh haduh katno ba me ïeit, haba ki kylla kaba mut da ka dohnud ka jingkylla kaba mut, haba ki phai sha me, ki pdiang ïa me, kin ïoh long ki khun ka jong me. Bad haba ki long ki khun ka jong me, kin ym shong shuh ha ka jinglong mraw jong ka pop, kin long kiba laitluid kein, Trai. Nga da duwai, ko Pa Blei, ha kane ka por, pynlong ïa ki ki khun ka jong me mynta ka sngi. Ai kin sngewthuh ïa ka ktien ka jong me haba ki dei ki khun ka jong me. Kin ym ïoh pateng na kaba sniew, hynrei kin ïoh pateng na ka jinglaitluid jong ka jingai ei ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Nga duwai ruh, A Blei, kito kiba don hapdeng ka lyngkor jong ka jingteh mraw, jong ka jingmut jingpyrkhat kein, Trai. A Blei, nga da tip shai ba kane ka dei kaba eh. Ko Pa Blei, nga duwai ha kane ka por, ngi don ki atiar kiba don bor. Bad ka atiar kaba don bor tam ka dei ka ktien ka jong me. Ai, ko Pa, ba katba ki dang sngap ïa kane ka ktien ka jong me, kane ka ktien ka jong me ka don bor ban pynkhuid ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ki. Nga tip ba ka ktien ka jong me la pynïasyriem ïa ka bad ka um, ko Trai. Namar da ka ktien ka jong me haba ngi kren, ka pynkhuid. Ko Pa, me ong, ko Pa, ha ka shithi ka jong, ha ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 15, Trai, me ong, ko Pa, na ka ktien ka jong me, nga ïohi kein Jisu ba ïeit jong nga. Haba me kren ïa kane ha ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 15, me ong, ko Trai, na ka dkhot kaba 3, phi mynta phi long kiba khuid da kata ka ktien kaba nga la kren ha phi. Nga sngewnguh ïa me kein, Trai, ba haba me kren ïa ngi da ka ktien ka jong me, ka don bor ban pynkhuid wat ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Nga ruh ha kane ka por haba nga kren lyngba kine ki jinghikai, lyngba kine ki voice message, haba ki briew ki sngap, kano kano kaba teh mraw, kito kiba mut ban phasi ïa lade, kito ki bym sngew myntoi, kito kiba teh mraw da ka jingmut jingpyrkhat kaba bakla, kito kiba ïaid ïa ka jingkhia jong ka jingmut jingpyrkhat jong ka jingkhuslai, Trai, da kaba ki ïai sngap ïa ka ktien ka jong me, ka don bor ban pynkhuid ïa ki na ka jingmut jingpyrkhat, ba kin long free, ba kin long laitluid, ba kin ïoh ïaid ha ka jingai ei bad ka jinglaitluid ka jong u Jisu Khrist. Trai, nga da ngeit mynta ka sngi, men ai bor ïa kine baroh kiba ïohsngew, ba kin nang ban tip lut ïa kine ki hynñiew ki lyngkor kiba ngi dei, Trai Blei, ban lait. Bad nga da duwai, A Blei, ha kane ka sngi, pynlong ïa kine ki briew ba kin ym thait ban ïai sngap bad ban mad ïa ka jinglaitluid ka jong me, Trai. Nga da ngeit, ko Pa, hadien ba nga la dep hikai, ynda haba nga la kren ïa ka jinglaitluid da ka lynti ka jong me, ngan ïohi ba kine ki briew kin da laitluid, bad u Soitan un ym ïoh lad shuh ïa ka jingim jong ki. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu ba na Nasareth ngi duwai. Amen bad amen. Blei un kyrkhu ïa phi. Nga ngeit phin share biang ïa kane sha kiwei pat. Bad to Blei un ai bor ïa phi, phi lah phin sngewthuh ïa kine ki lyngkor baroh. Amen.